Ya kene kejaka jengok kai hagawa remben. La plia do sembut menteri rang ba kejelau apres tonton song bolong ru MLA ke Penursela Constituency. Rengkat ke jingidon lang ke MDC ke Nongsken ikong Grace Mary Karpuri, ke SDO Civil ke Penursela Civil Subdivision ikong EL Warjeri, ki Head Officer nak ketenat jengok kai pertai bat kibai-kibai ketenat sorkar kinang ilam senong bat kipat ba nong song senong. Uba apres tonton song ula plat pat baru weka kali kit nyot ke manit lom yek nyot kinyer ne kilong gieng kibedan ha senong lapalang. Kum sibenta ban penslur ban beteng ban penne ke jengkuat ha ke senong. Habakran ke jengelang uba apres tonton song ula ong bagane kathan kedai ke bapau nam namar baki beriau kedai ki bala benanam ha ke ban penne ke jengkuat jeng suba. Ba kedon ru ke senong ke bakut tam ke ke besngur tam bat kawa ke bakut tam ke badai kawa remben. Ulang bang ni katahan kala kering bahai kinong jeng okai pertai bakum tade ben perkat ben wanra ya kijing tai beper kenang bakan kering ya kinong jeng okai pertai om tang bakin cuan kai ndre bikin yor ban sakai ya kene kesenong ke belong ke jeng mentoy ya kinong syong senong bakin yo kamai je kepo leng bang kakam jeng okai pertai uba prestun tensong ula kentui ki pat ba bagi ben teli bat bikin long ke belapen krek ban pedang skop ha ya kinong jeng okai pertai bat bakin de setia ban syok ne ban pendek yaki bagi di benang kibrio ke berada ke akor bat keburon. Ula kerpat oi kipat ba bikin long ke baya sya ke baya dei bak jing shna ya ke surok shilong dauki. Baru ula ong batang sedap shna ke surok ke jing bantut kinong jong ke pertai kan kieu bha ke kathan ban ni kathan sora. Hadian ke jingyelang uba apres tonton song rengkat berkihe kihan bat kinong ilam shnong ke layat ke kejat ban hiar le jengo ke wa remben. Ban pet ke jing itnat jong ke wa bat ki saudong saukun jong ke jaka jong okai. Nalor kene ke layor uban petkai ki dokha ki don kerhai kene kawa ka ke fish sanctuary ne ke jaka ke bala mana bantong ne ban khwai dokha da ke jing thmu ban penroi ki dokha ki bunjat kham tam ki khasau usebut menteri rangba ula pulut ke por ke bayat ke leng jong ne ke jaka jung okai perthai ba benekran beginong penyat ban nong khmi ke jaka jung okai ya kilat ke bakila ban syem ban kentiu bat ni tenat ke jaka jung okai uba preston song ula syong ru dekat liang ban pet ke jingi tenat jok ne kawa bagi saudong saukun jok ne jaka jung okai ka bapau nam ha ke ne kathan how a pet ye nong nong nga đập địch men ways now sarong là đất thổ số đóng bờ thai kênh quâm em cài chong how a bay ye trong yong nga đập địch men ways now sarong là đất thổ số đóng bờ thai kênh quâm em cài chong đâu mà bình an qua những sụp u bay u cài để này cái đi mẹ đi why you wrong is so ngadap deka jing ngok ben ka kraw ka jing ibang ka jing itiang ngalo so excited habang apo ya ini jaka banyu i ka jing internet jong ka warben bat khamtam ya ka jing la jong ka snong ban le khut ban le suba ban pun khut ban suba ya ka wa kum makalong menta te menta ka snging lala ya ban ple hadin baka komiti snong barokoi rengkat bat kipai bat snong kilaya menjur bangin ya sedang no ya ka project da ka bangin island ya ki Toris ki bawan keleng sodong joko perthei bat napo India kunjuk bakin wan sakane ka jaka te kata kade ka bang mas kutuna cibun ba mentaka senging lala ke ban play kani ban nga kermen sken ba kani ka project ka ba sedang leng ba joko snong kin nangla ban pen internet ban pembit penbiang cucu teter kat banami kiski ki pon dai dengar ka daung ngon dalam langru ya USI na ta ki engineer jongka tourism department ban pek ban mi ka ka baginang la susu ban improve leng ba jongka tourism project nang nation ha ka bede bat kaniru komo phi ka sarkar kala don bun keliki initiative ban aji ngalap ya kisimet ban aji ngalap ya longgi noksem lemba kisap kipong ka bagidon bat ka ni kita ka de ha tourism sector ka ba ngi ya create ya kan project ha ka bangi ai 90%
kan long ka subsidy life 4% kan long ka loan but i simplify lut i ke brok hoi khnam kin suk ki bapri ha ka por bi ka apply ya ni but ba na convent scam balada ki wan sakman nakaliang jong ka tourism department nakaliang sorkar ngilong ready banyarap ki namar bala dang idon ka jakasa ka babit ka biang ki tourist ngati kena bah bikin submit akan ka jaka ang ne po lato Tingas mo ba kajing don jo kani ka tourist spot kan long kajing kerku shisha na benta kani ka snong la palang gubra ko kan long si benta ka ba ai lat ya ki kon samla se mo ki nong snong makan long kum si benta kalat kalingki bakin kamay jakpo mo ling ba ki tourist ban ngit scam ba ki tourist hakipor kisnam ki banwan kin sa flow sa kani ka tourist spot jongi shane but ngit scam hiru ba ling ba jo kani ka tourist spot pat ro kan wanra ro ya kata ka ya se kanam keburam da benta kani ka thain ka jongi kani ka jaka hangi pi ni ko bakalong kadai ka sanctuary like kabaki bu ki dok kha mo ka ba preserve kini ki dok berok yang ni tengang scam ba ki wawan hangi ru in future bakin sumar kin pet kin ki bhai kani bakin numya penjabo pathar ya kani ka jaka ban ngangai scam hiru baki pat ba ru kin ya tray lang ringkat bat ka dorbar snong bakin ai kakti kadiang ai kakti kamon ke jongki bat ka dorbar snong kaba kumno ban kentiu ya ka kam jungo kai patani ka jakabat akini ka than ka jongi hibro ruwe pi ka jumdon ka kani ka wa hani po snong la palang ka baning kong du kala de ka jengker khu umdei tang snong la palang kala de ka jengker khu ya ka dong than jongi hibro ruwe namar ba khamnya mo mantang la ji ikeleng-keleng kidon haman kilang jongki snong ki thau kidon la ka jong ka jing internet ke mantang ka ek bangai i manta kalong ha ka bai de ba ka jungdon ka wa kalong chaka ka kaban kentiu hakoroi kapar kaban kongdo hakoroi kapar jokan kala palang him perkawai namar ba lingba jokan ni lasai kebun ki tourist ke banwan te kajing wan tu jong ki tourist lasai kan long ru kajing kentiu hakoyo kokot jong ki nong hisnong jong kala palang badru kan long sa kajing kerku ba oi ki kan long kajing kerku ya ka area him perkawai jong ka pensla kenika civil subdivision him perkawai ka mentali kemperthai kundu kam kundu jam jong ki kon samla kani kan di ke jengker khu nam tagi khun samla ban tagi pateng ke jongi bar khoi ada ki na kalyang ke jongi khun samla kan sim kum kata ka ya kani kum kalenti lani kum takalat ke ban sengkam sengjam ki kan long sha ka ek ka ban long ke jimentoi om tangi ki samla ke bamenta ndre ki pateng ke ban wan ke jongi bat na kalyang jonga pat kalong kum ke jengker tu lingba kan ke media kalong ke jengker tu khun samla bagin sedang ban long lingba kani kin let ban penbit ila di lani kum take training aku bedi kum kini ke IHM lani kini ki hotel management lani kini ki bentak bayi di pojok tourism marka lingba kan yang iba kan longsha kan kentio hab parokhat bangki lalu ki kon semlah hadu ka imlang salang bat kumjur ka mindset jong kinong chong snong jong ka lapalang bat jong ka than ka jong hi parokoi qua phố qua cry để đi là trong lòng in khi sẽ qua những ngã there will be a key sự buồn chạy qua phố qua cry để đi là trong lòng Don't want to be like why you're so cool,